Kani gadega Patisi TV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Chief Executive Member jongka Khadc Hills Autonomous District Council uba his preaching son Shilla henden gasngi ka arpulai trek unaitung ula Kyntait ban pediang ye ka Jingdawa jongka Congress Mary Kharpuri MDC ka People's Democratic Front ban IT ye ka Tohkit syaka Kenhon Central Bureau of Investigation Pyrshah ye chairman ka PDF uba pencengany Syiem ubalong ro Syiem barem halor ka Pyrshah ka ba arpra keluar tingka ha ka jingkren bakilat patai kubor uba HS Lau laong bakani ka Jingdawa jongka ni ka MDC kalong ka bam dan nongrem bat ong ro bakat bakapau hi kekam kampat idon kam banda phat Tohkit yakni syaknat CBI uba HS Lau laong ro bayamentahi la ban ong la kadon em ka jing penong kam bakla yakni ka Pyrshah ka ba arpu prak lur tingka dau Syiem barem namar hadu menta dang bodien yakni ka kam Nakaliang Congress Mary Kharpuri pat ha ka ji kendo bat kinong patai kubor henne ka sngi ka arpsau ture unaitong kalaong bakamla satya ban priang ye ka jing kalaktin jong Chief Executive Member ka Khadc uba HS Sala halor ka Jingdawa ban Tohkit ye ka Pyrshah ka ba arpu prak lur tingka ka balamang da ka sarkar pedeng ye ka Khadc lingba ka Special Grant Assistant Kabadi bag arpu prak lur ka jingong jong I Congress Kharpuri imat ka kamdon nongrim banong hadu banda Aisyah ka CBI mat ila syukran klem sumtu jadi mangalayo yakren mat I officer ka don ke jingyai tamba empat yo ban benya ya barok ki step ke ba Syiem barim mula shim ti hidang op ki fai mata mereka hadu ban ong ba ban ni ban I CBI ya Syiem barim nak benta ka arfakrur I Congress Kharpuri ma ila syukran klem berkat ngim pala ban ong ke ai ka ba mentang dang dep tangkat tu di tingi kwa ban pelot bar khot ba la pendep na em ya ki guidelines ke ba ka state government labu ka guidelines ba state government ka dana ka job benta tu te kani kan ka penlingo yang abi nong iba shalla ba in ba ka bamdan nongrim ya kani ka arpu prakro namari ba shalla hi hemana kini kisni kumno inchu kalaktian kumto mo iru brush kata ki dawa ya kata te yong iru ba kata ka long ya kata ka percentage niki contract irang sudah kerana ki media dang mentana ka nusni te menta kasi pada ngai ha kubor ila kalaktian no yong ba ka kam padep te kumno ba ka kata ka Jingdawa ka jonga kam don nongrem te ndai ka jiksmo ka jonga imat kini ki breu ki kwa isi tang ki pindan kam da ka arpu prakro imat hadian bala yo ka isi pan te imat yakni ka arpu prakro rukim can step show but ngano di ban penchisai piro bahang ni yang bagi kerteng joki contractors ru dese ngan habanai namar ki kerteng joki contractors ru hang ni ka paushai ban pensai te biru badai mano kita ki contractors dese ka don ke shalendat hang ni te nakaliang ko jonga kum kanong mikmat ala jukran ne phi na ru kapor bangang ayeng scam be ke nongrem bangawan ha council naru 8000 khandai o make interest la job ngawan na benta ka council ngawan na benta upad ba but akapor ka bangabat ya ka forest department de mga basay ya ka to ka scam but ya ka to ka bamsa ba ka forest department but de mga hero ba suspend ya o CFO tenre ka ba pensno si yang hang ne banga UI ba ha ka council ka jongi kala jersey palakon ke han karena ka professional tax ka baca adu mentaru bale hadu mentam pala le te ngangi scam ba kani ka isi ka batmai kan le ye kanya kaniru kani ka arpro ka baca jo ka professional tax yo shuja rangai no te pinya karena kani ka arpu prakro pinong bamdan nongrim te nakaliang ka jonga tangam so ya hab le se kinong pinki hakine ki shupenki dei tang ya ka arpu prakro bat andala yo shong shuki yela de le se te dan ayu shalendat ngam te kani kai ka ba nakaliang ka jonga ngam so tanat ka jingkran trei ba shala